Arlong hakane ka video mata kasngi ngan ya thok khanai phi yakawe ka story ching ej ka ba la ai kerteng o be en kane ka ching thok khana kalong ka ba so tanat bha bat ka ba malung bha ha ka ba o be ej ula ai ti no yela ka ching im la chong na ka manta ka be ej la chong sapet basa ngap ya kane ka video hado bakun khanang ma phin siam ya kata ka ching chia bat ha shwa ba phin page lane sngam to da like bat subscribe shwa ya kane ka channel melong kum ko ching karsan chong phi ya kane ka channel tongin ya stang no la don uwei ukna red uba dang hendreu snam karta chong u ka kerteng chung u ka dei u ai bor u syong usa rangkat lang bar ka keme ukpa chung u ha ka wei ka shnong rit bar rangkat lang ru u pe e chung u bal kham no karta bar uta u pe e chung u dei ru unong shon dur bal pau bha ha kata ka thain bar udon ru ka studio la chung u ai bor bar u pe e chung u kia chan bha bat kia long ru kum si perlok bai ej bha bat kia enjoy bha pro arngut da ka ba kia la kai bon chat ke ching la kai ha kata ka snong ka ba ki shong ki sta uta upu e chung u dei ru ubreu uba ej bha ila ka kam bat u dei ru ubreu uba start bha ubala ban batai lempa ya ka ching imbreu hasla perthei ha ka kten phareng kamut astrology bat uta upu e chung u ula i thol paru ya u ai bor bu un sa sho chung ej bat ka wei ka kanthei ka ba shong basa ha ka san spa jam dakik chat chung u na kata ka studio ka chung u bat kata ka chung e chung ki kin sa yi ej shi chunom hanrei amla pat banyalong ka wei lane banya shong ya sa lang shirta uta upu e chung u ula hikai ro yu u kumno ban sngeu haba la don chung ej anda ula rangba kumta u ai bor haden bala batai uta upu e chung u kumta te man la kapor wala hakarta ba udang ridru ula ya lane ula cham dakik chat hadu sanspa cham ban syam ya kata ka kanthei hanrei anda ula poi hakata ka chaka mla dap sanspa cham ula syam ban ya ka wei ka khna kanthei kabala kham chrong bat kabala shwarta ban ya u te kumta la pendio bat la pensusi ya u kapor ka yan bat ka tolun u ai boru ula he lasan bat ula don ru hapdeng ka chingpule u ai bor ha ka chingke samla chung u ula sho chung e ru ya ka wei ka kanthei ka bade ka praklas chung u ka ba karteng ka yai ne bat ula ej bhaya ka kumchu makaru ya u bat ula ngach skam ru ba ka yai ne kande ka be chung u shirta te kumta u ai bor bat ka yai ne tang shulai por haden bala wai school kita arngut kila ya shongkai shalom shawa da ka chingkemen bomla ban batai bat kila ya pleo chung e ru hadu ba ka ching e chungki kelas kem bha te hapdeng kata ka chingi e chongki ha kata ka por ka kame ukpa chong u ai bor kila pha pule no yu u sha shalong manbe ya ka ching phus neo chong u namata ka ching pule ki ba kham he khnang ba kalawe chong u kanlong ka ba sung te kumta ula shu e no ya ka yai ne kumtu klem da ya thu ya ka lane klem da pantip ya ka shapang kata ka chinglet pule chong u sha shalong ka yai ne bapli kumba ka chule man laksngi ha ka chingbom tip ei kla poi ha kata ka chaka ka ba kila ya shongkai man laksngi ban ap ya u ai bor hangta ba ya shongkai hanrei long le no ei kata ka ching ap chongkai ya u namar ba u ai bor syam la poi ha kata ka chaka bat la plong ya ka ban sngosi bat yam pedenun murui te haba ka yai ne kla tip ya kata ka chinglet pule chung u ai bor cha shalong maka kam pediang ya kata ka chingle chung u tang namata yalade shimen hanrei uklam perkhat pat ya ka chingi de chongka bad u kumta maka kala shu apsa bat kala perkhat sa ya u murui u ai bor hadian baula pendep ya ka ching pule chung u ula treru ha ka wei ka kam office himet ka badon ha shalong hi bat la plong yu ban im sisur sidur ka ching im te ha ka wei ka sngi la poi ka phone call ya u naka kame ba udei ban wan no shwa shinong namar ba up e chung u udon hapdeng ka chingbom koi bom kia kumta ula rai ban sange trei no shwa ban wan no shwa shinong te haba u ai bor anda ula don halasnong la chong ha kata kapor mau ula persang ban wat ya ka yai ne hanrei shem ya ka bat ula chamru dakik chat na kata ka studio chong pu e chung u hadu sanspa jam kumbala batai hi pu e chung u manshwa matang supoi ha kata ka sanspa jam ukulong snam chung u ula kende stat bha bat ula songthu bat dei shisha kumbala batai lampa pu e chung u hanrei pat itho pat badai ka ei kata ka kanthei ka bala batai lampa pu e namar ba ha kata ka yeng amdon breu re ha kata ka por ka kame bat ukpa chung u ai bor kila ong yu ba
upa jeng ulak kwa ban peteng ya kata ka studio Shendur nomor ba mu ulak temen palat amlak bor syu bantre Henry ai bor pan ula ong ba bantre ya kata ka studio Shendur kolong ka ya bat kamla hiru ban pendapan biang ya ki cingdong kam jeng nomor ba ula ong ba don ba wan syu ya ka studio hakacuk ki mobile phone menta kumta ula ai dilarno ban pha terwade no ya kata ka studio jong pe jeng Henry ha kata ka por la poi ka phone call na boss company ba utre ba ula pensenge kam no yu namar ba ula cha parat bonsengi klem wan treshu kumta ha kata ka por hi ula lej biang no sha shilong marmar bat ula su no iya kata ka jingpha de no iya kata ka studio kumto te anda ula poi ha jing tre ula panmap na uta ubos jong iya kata ka jing cha slem jong slashnong bat ubos jong ula pha yu ban wat iya ka kontrak ka bahe lada ukwa ban safe iya ka kam ka jong hi bat ka deru tang hapo ka hnreu sngi bat lada umla ban le kumta udei ban risan kam no kumta ai bor da ka jing yarap lang ki prolog jong ula let wat ia kata ka wei ka kontrak ka bahe bat ka bala bana ka badon sya Mumbai ka bala long try da kamis pabulu ia kata ka company shimen bat ka bala divorce ru bat ulok jongka kumta ai war ula kut jumut ban let sya Mumbai banyak kendo ia kamis pabulu bat anda ula poi ha Mumbai ula syam ya ka ha ka wei ka yu ka kam lane ka caka kilan met katba kadang ya shimenta ha kata ka yu ka kam ha kata ka por te ai bor ula sa ketu keni benai ha Mumbai bat ula long perlok ru bat kamis pablu te hangta ula tibba ka kerteng ba sisa jongka kedai ka akan sya ai bor ula le cuk la chan bahaya ka akan sya bat uklem pen pau pat ya ka cing thmu ba sisa jong ba wan wat kontrang ai bor ula cuk le lang ru sya ka caka kilan met bat ka akan sya bat hangta ula ya syem pen pan ya ka yaine kadba kidang ilek kai hangta ha ka banang kong ka yaine kala ong ya ai bor ba maka kam de ka yaine Henry ka de ka Lucy bat kala kan tait ru ya ka cing ithu ya ai bor ha kata ka por ai bor ula kan mau ru ya ka yaine ka badon ha ka sinong chung bat ka bacu ilek kai lang ru mansua ai bor ula sulek mele ya ka akan sya tang namata ban sikior ya ka kontrang Henry mau bat ka yaine pan kebala supen kelal le melek kai sya ka Lucy ka kerteng jongka kila ya syok chung biang paramaki sa sisin biang te haden ketu ke nepor katba kidang ya kumta katba kidang don hangta ha Mumbai kamtam ha kata ka yu ka kam ka yaine haden kata ka kam kala no ya ai bor hangta ban let no slashnong bat kala ong artar ru yu ba kimla banyelong ka we bat syu ru kam pediang ya kata ka cing tharai jong ai bor bade maka ketu ka kenthei ka badon ha ka sinong jong kata ka yaine kumta ai bor ula songsi bat ula padenut ha kata ka por te haden kata ka cing le no jong ka yaine ai bor ula itho hok ha ka akan sya ya ka cing sya baro ba mu ula sule mele ya ka akan sya tang namata ka kontrak bala pha ubos jong kumta ula pediang ya ka akan sya tangkum ka perlok jong bat ula eno ya kata ka cing ilek kontrak bat ka akan sya ha kata ka por te haden kata ai bor ula wan phai no sya silong sya ka office ba utre da ka cingmut ban resign kam no namar ba umla ban penyo ya kata ka kontrak bala pha ubos jong Henry anda ula poi ha office pan kita ki parabia tre kam lang bat ha kata ka office kla berngem ya ta ubos jongki ba lada ube kam no ya ai bor makiru kin resign kam lang no kumta uta ubos jongki ru ula panmap bat ula pediang biang ya ai bor ban tre te ha ka we ka sngi ka akan sya kala wan poi ha shilong ban wan ya kendo ya ai bor bat kala pen pau ru ha ba kala syok jing palat ya bat kala ai ru ya ka we ka kontrak namata ai bor ha ka company jongka bat syu ru kala terwaro yu ban yarap yu namata ban ya wat lang ya ka yaine rangkat bat te kumta kala ya wan sya sinong jong ai bor batang supoi ha sinong ai bor ula lej na kata ka studio Shendur jong upe jong ban ya hadu san spa jam bat anda ula poi hangta ha san spa jam ukulong snam jong ula kende stet bah hadu kata-kata ba ula poi ha ka caka badon ka be jong namar ba kipung kecat jong menta kila he bat ula la ban pendep ya kata ka san spa jam kumbala batai upe jong mensua bat kebala pen pelai kolong ba
ula syam shisha ya kayai ne ha kata kayeng chongka ha ka bala kut ka sans pa jam da ke chat chung u kumta tang mar ya syam hangta kita arngut klai kedup para maki hadu ba ka akan syaru kala sosi ba kala yu kumta ha ka chingwan sunan lang ka chongka bat u aibor namar ba makaru kala syo chung ya u aibor bat ha kata ka por kala phet no na kata ka chaka bat kala no ya kita arngut hangta hak ta kapor u aibor ula pan pau ba ula bahaya ka pat makaru kumcu hanre ka yai ne pan ko ong ba kimla pat banyelong ka wei kumta kala be na yu na kata ka yeng chungka kala le kumta namar ba kam kwa ban pensusi ya u namar ba maka kala don ka chingpang ka basir kai ba ha kata kapor te hak sengi ka bot u aibor ulai i ba ka yai ne kala ile lang bat u wei usunrang ha ka wei ka kali bat ula trai sneru ba u dei ulok chungka bat kumta ula berngem yu hanre anda la ekren hangta ula tipen ban ba uta ubreu ude pen ban u doktor u ba sumar ya kayai ne bat u aibor hangta ula song thu ba kayai ne kala no yu kadai tang na kadau ba kadon ya kacingpang ka ba khamyar kata kadai kacingpang heart disease bat kaban sayap kloi no ru lada amyo ban keliang kloi no da uwe pat uhan namata ka chongka te hangta ha hospital u aibor kum ka kerteng chung ula aibor bat ula ai mensiam yaka ba kam dei bentuk jengkermen namar ba mo u undon kat lang bat ka la dolong kumno kumnuru kumta ki bahiang jongkaro kila kuslai lut boro si ai pat ken enyo ya uta uhan wat lada don ka pisaro kumta kila bon timut berkat ba ha kata kapor te hak singi ka babon la dei ka por ba ka yai ne kan yo no da uwe pat uhan namar ba uhat chongka tre kam shu ha ka met chongka kumta ha kata ka clip mat lawan poi ka we ka ambulance malawan ra ya uwe uhat namata ka yai ne bat la pakamen ru ya ukpa chongka ubala kuslai palan te hadian katu kene benai ka yai ne klami na hospital da ka chingkwa chengkhia ba kala yo da uwe pat uhan ba tang shumi na hospital kala sim ya ka mobile phone jongka man phone ya u aibor hanre am yo nambar bala switch off ka mobile phone chung u te kumta kala le jwat ya u bat kala keliru na ki perlok chung u bat kita ki perlok chung uru kilong ba u aibor ula cha slem ha bat wan tre shu la slem ha bat ula off hiru ya ka mobile phone chung u bat kita ki perlok chung uru kim tpa she ba udon te kumta da ka chingkus lai bat ka ching susi bom syam shu ya u aibor ka yai ne kala wan phai no slashnong rangkat ka chingbon chingmut ching berkat namata u aibor batang supoi ha plau yeng chongka ukulong snam chongka ula kende stet bha hatu kata te hangta ka yai ne kala sutho badai u aibor ubala pen im yaka da ka ba ula ai sngobha yaka da ukulong snam la chong namata ka chongka namar ba u aibor ula dep ya tho lampai yaka manswa ba ukulong snam chung uju kende stet bha haba tang supoi hajan yeng chongka te harin kata ka yene kala hun kam sem chongka wat haba amdon shu u aibor ru bat kala song tho ba ka ching e chung u aibor yaka kolong ka ba kraw hadu kata bat kala let play ru ya kata ka studio sundur chong pu e chung u ban pentre kam hino bat kala wa ru ya ka wei ka ching tho hangta hapo studio bala tho aibor loves yaine bala tho hi u aibor nadu ba kidang yakna menswa te hangta kata ka ching chia kala dei sisa kumbala batai lampa upe e chung u menswa ba kila banyi e chiu chunom hanre amla pat banya don rangkat lang si chunom te kane ka story kala poino saka bakun nganget pila sutunat bahaya kane ka ching tho khana chonga kublei sibun